I ni ko yang semua dia benai play ke sorkat kabala pentelun di kam shikmat batu kepala bu ya kan ke search committee apo ka jingalam ka jing chief secretary panwat kita ki Riu Shampang narang ibu ka tin ka jing mo tani kita ke expert ko bagala pen pauling ba notification ki Riu Shampang ki beri bakaan ki Riu Shampang ki beri pet ka subject yung ka economics ni ka subject ka bakren ni ka yo ka kot the subject jung beri ba ka jing don pa tinggal ngai bat ni shania ba akajing start kajing chief secretary on identify lani on what brio ke ba biang ta kong kajing thu jong kanika expert committee tu don kampat em hi hang tu haka expert committee hi ka soka kelapun pau pindan ki brio ki batibet kiri samphang ya ka ai saya kata kala biang i de na kata ka daw na kaleng kajing ni sa dawa ya ka sarkar bakan bo ka expert committee kani ka reservation policy ba ikran kam kod ya tang kam sarkar mo tenri itip ba kindon bon ki private sector ki bandang mi bat ke belami hakani ka chala ka jungi ke kadi ko dik wei ke benta ka ba ka sarkar kana pan syumkhya ban pek ba karkom hakam karkom thungkam hakini ki private sector kan ai ka jing mentoy ki kon samla ka jing team up adu ba ka sarkar kan da khot Kendai nagaling ka jing kum ka party hi nila rai ban sa ai ka jing force ka sarkar ban kuntu ya ka sarkar ba kan step ia kani ka jing rekam jong ka expert committee klang bala ban penpen no ya kani kam something bang ita i nila kren war hapo assembly ba kumbagalong hi abang ye ki ya kani ka reception policy kamut bangi ni shufle jimut ya kam sarkar tenrei kadi ka policy jong ka sarkar na kata raw ka shong ha ka education policy jong sarkar kumno ban pensung tho ha ki bri ku jingi ban penrung ha ki bri ku jingi ya kani ka sim banum dei bale ra ni ka kam baru ban diversify no kita kita talents haka cap kawangi ladon kam ban diversify kita talents kana bagi kibri ku jingi sama jing kili ban pentibit igi talent ki bagi don ban pala ban export kita talent ji wa shaba ka bobot ba kom thau jam kam de ata kam sarkar kam de ata ka white collar job kam yo mo tin hareng dan re gede ki ki kam ki bala ban ai ga jingi ka bakraw ka kamai ji ka ji ka baklan arang ila ban bit iki talent sangi ngila ban export iki talent ban ngila ban penstory ki khana ga jing kam de tamba ki nyo ya ka kam ko ben kan do wata ka job satisfaction ki job satisfaction ni ki jing so hona ka kam ngi tre te kata ga de benta ko sarkar kan ban bet ban ngir ngila ra iki ni ngila kren ban ngindang kren ni na ka post ko ya baru ki bedon benta ha ka ban ai ke jing kershan ka bakong san ga de ke jing kershan ka ki pai ba ki ai te ngimla klem da pan pau ya ke jing songu yo pa jing kari ubla ai ke jing kershan akan ke jing ele ke jing ki seng balang ke bledon benta ban ai ke jing kershan ki nongelam balang ki kenhon balang ki seng sama shnong ki seng kin thei le si pat ki nong shong shnong shimat ki ba ai ke jing kershan ya kan ke jing ka hadu ba kan dolong ka jing ki ke bajam te ka buram hi kalong ki pa nong shong shnong ki kenhon ki ba pe pat ngima ro pat bah kan ke jing ki kan ai nu uble uble lam bet ki jing ki dong ki belong jai jai ki belong peaceful ki badon akor ki badon brom ki baling ba kan ke jing ni ba ka sandur thmai pat sai se ne ke jai briji kan wan ke jing tli kan wan ke jing slok ka ban dei pat ke jai kan ri ni pa hakani ke khap ka meta kanum long kunta ron ke jing ke scam ba kani ka komiti kanum put tanga komiti ba nagaleng ka jiru kuma ong yin yai budin yin dang yai pen so tho yin dang yai kren yin dang pen shai yi ki pai ba bang yi don kam ban i ba kani ka komiti ka shim ya ka sim jam ka ba step ban ai jimut so sarkar ba sarkar kan pe kam ki ki ai jimut ki ba shong ni ai jimut ka komiti bening kong nadu bangara ai kani ka mat ko assembly ngal kren da ka marsha baka jing thmu ka jongi kum ka seng ba kum kin ngalam habangi rai kani ka mat kalong tang bangin weng ye kata ka jing ka bangi kendo kam dei bangi don ka jing thmu bangin kun persha inu inu dan nak tara hakini ki jing lang ke bangi long hakini ki jing ki ke esmo ngila maham kum kin ngalam bangin dei ban temi e kono ka jing ko persha ki para garu ki jing ki bron kin shong shong hakini ka jilla ka jing
te bat ka jing kentu hi ka cha yiki kalong ba kemde ban arda ni kum ka voice of the people party kemde ban arda ni kum kina ngalam ka party na mangim dan ka jing fu ban to no e ka hok ka jing ki kalong de taman penbek yiki jing bakla ka ba ni I ha ni policy ka ba lese di post nem ka ba undan ki banot lese ban keren ani wat ban yiki amta ka policy lese ngalam no yiki ni ka de jing shat kan ka ba ar ka jing but ki arli ki jing shat kan ka ki ba job haga baning kong haga pong or bangarang long narang don haga seng FTGP but kani gade kum UMLA te but le se kidon chibon ki jingi ki bangi ki baron ni ki so jing jing job yamla banong ba baro ki jingi ki tamre kani kalong jing job ka bakra ka ba le se ni job ek issue ka ba la ki bon se no de ki seng balang ha ki snem ki ba menchwa but ka bala plong mat tu ha ki mat jikular jing ki political parties ni ki seng sign per tendre ki bersyukur no tang kita ki jing pen pau jing ki ba ki labu ya ka kam kamat tendre ki bemtre ba ban keren ki babu ki dau ki baklan ba ban keren ban penia ya ka kam sakmat ni sutu akan don ka jeruat lem dangi kalan hi na kalian ga jumi ban lem da don kita ki priu ki ba pen so thu bakla tendre he kani ka kenti ki ba mata upai baru ulai ya kot bor hi ka jing start ka jing champang upai baru ladi upai ba uba pension grim lani ubalo analytical bingila no ki pareng ngami bakan don gono kajing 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 arti bangila panweng ikani kajing ya ndai ko haki islam di bumachwa gi pai ba pat kot ka bor ban penchong rem palong analytical udang shunge haka ham saya teng teng ka jeki ka tuak no ndai kani kajing ki kajing kalang khan ka banami isi bat nan num I bakan don kajing arti bangila manjo ya kani kajing ya kajing lada pikwa hi ba pin wo daw ban wo dong lani ban monra pada ko gan narrative la bai ban keno kum do tanrei menta hi di pai ba ki babon ki strong ban smutho hadin ba ki I ga jing ta jing roster ka jing pentre kam jing roster na us nam ar puar arjar puar man bangi ni ngimpat mo na klam long emle ngimpat kom ka party ngidang shumi I ga ni ba ga kata ga jing ta jor ka plong ni do bangin sim khia ga ni kamat kamdei ban ong ba kadon kata ke bagi blackmail kata kata ke kentin le se ka ba ban yalam bakla lani ka narrative ka ba ki ba persya ki ba so kut la hakani ke jingjok ka jing le ya song yem dot por ban persya ni kita nomor nila kren shahi ba ka kam sokar kom ba kalong ni klem kren kop mangin thau kam bangin ai kam sokar ya baro bon se ji ki pai ba kitip ba kam sokar ka takong rekat ka balai kom bangala kren betul si mo bala dalak kam pulit syaja dalak kam nas syaja dalak kam hikai syaja tang syaja ki pos ki lak ba ka bahak ka bangin yo kalong ka jing kerhu ki bri ki su thu ye kata te hri gadi ka jing persang le sin ka yang gaman tang ban kentho bangi ni yalam bakla hri kam padon ka khep ban ban ka ka jingi ni kula bala dala weng ye ka ni ka jinge baro ni kam sarkar kata te kam padon kanu kanu ka khep ka bo pai ba ni so bo pai ba tip ini ka jingi ki ka jingi abang yang mungkin weng ni gini gini kini baru kin semi ada tak gini keren bat ansala ban pendek ya kini ki jinge ki bumi na kani ka reservation policy ka ba undon ba tre banya keren mo aki san point li kisna ya bang tre banya keren kita ki mat kin semi ada tak gini keren ka sarkar ka lapan bana ban pensenge ya ka thungkam jam ka bangi ni dawa dan rai ka don kataru ni priang ba ban pensenge be ka thungkam le se kan ta ni ki samla ki buat kam jadi nomor tak tahu ke sarkar kalau pen no ya ka office memorandum jong ka apo a ba kelawan ra da koi ka bangingit ba kata ka office memorandum la ni ka jing khot kam ni smart kan long shu kum hakini kisnem sisnem asnem ki ba upai samla wat kam u ya kendo ya jing shale sidan ini impacted ka ba ka sarkar kale bangingit ba ka sarkar kan ne ka ba de tengah na kalian ka jing kum ka party ngim long negative kan ka perkhat ngim perkhat sniu kan I perkhat ka ba bahan man ngila pen small barka sarkar kelas ngap kala pen senge tendre ya sutu ban chipin senge be kanum long ka basuk te nak tarau kila pen kala ya ka office memorandum tingi bahag ta ka office memorandum ka bathmai ki wanra kan address ka ba lami agni kishis namasna